Hagani ka por ka mentang kwa ban kren na khtin ka jong blai banga kwa ban pulir na khtin ka jong blai ya ka ba fila aken ban yo sngo ka kum ba kalong ba gane ka de na city ka jong pol shi hebrew ka nong ka ba sa ka khot ka ba khat ar ba khtin jong blai ka angom ni namar ba khtin jong blai ka long ka ba em bat ka ba don bor ka ba khamnap ya ka no ka wai lam ar liang serti bat ka ba pe do um penya khlat ka jingem ba ka men sim ki mat ba ki clinch ing ru bat ka ba bishar ya ka jingmot bat ka jing thumu ka donot Khtin jong blai ka kren sha hang ni ka ong namar ka khtin jong blai ka long ka ba em bat ka ba don bor bat ka ba khamnap ya ka no ka wai lam ar liang serti ti shawagin ya kren sha franga ka amnai khublai she fi we baro aga ka teng ka ba thiang tam ka ba don bor tam ka jong try unong pen em jingi Jesus Christ bang adap sha da ka jing su it da ka jing snokmen na ka banta jong fi we baro ki ba ju snap ya ka khtin bat ki ba ju sha score ya ka bat kham tam ya ka ba pi persang roban em ka tom ka ne ka khtin ngada ai khublai ya fi ngada sngo hon nam ta jong fi ngada sngo kmen ngada sngo squin ru na ka banta jong fi kombo polo ang ya pi ki bi sngo bat ki bale ya ka khtin ka jong blai marom tam nga sngo kmen hang ni henre kham tam utrai unong pen em jing Jesus Christ sngo kmen na ka banta jong fi marom da ka tan re ka bneng bar ka wai ka sngo kmen na ka banta jong fi kan agani ka por ka kwa ban kren na gani ka khtin ka jong blai ban pen sngo thu ya gani ka khot kamut kumno gani ka khot nganget bagani ka khot kan long jigar khu bagani ka ji kai shi sha gani ka sngi kan long ka ji mentoi fi we pui baro ka khtin ka jong blai ka long ka ba im ka long ka ba don bor ka ba khamnap ya gano ka wai lam ar leng serti tadai ta kwa ban wan ra gani ka por ya gani ka khtin ka jong blai ka babel hi daladi yalade ka ong ba ka khtin ka jong blai ka long ka ba im balai ka long ka ba im namar ka mi no ba im baru tau khtin hiu dei wa im ba tau dei Jesus Christ kani ka khtin am ka pen im yangi mdei hadu bandala yap na kani ka perthai hinrei ngi im kat bang nang don ro ha kani ka perthai mentala da kam dan jing aga jing im la da am dan jing le ka biang hinrei ha bang ngi im kani ka perthai am ka dan be ki jing ka don ki jing le ka don ki jing pang ka don ki jing stam ki jing teng kho ki ba pon ki eryong ki erlang thari joga jing im ki don bai kat bangin ang im makane ka perthai ta dehang ta bangi don kam yang ka tien ka jong blai ya ka bangin laj im na kita ki erlang thari na kita ki er ki ba shot ki ba kawat ki ba password ngi na kaman na ka diang na ki jile ki ba wan nang no na kaman na ka diang na ka wan na khmat na din kumta pang ki jistam ki jile ki don bai ladam don ka tien ka jong blai u breu unom la ban im tadi tangi don kam yang nak ketien ke jong blai badai yang tangi pen snow bad yai pen snow ini ketien mari ni ketien ka long ka ba im ba kami na Jesus Christ u blong ba im u Jesus de ba im u la yap handrai u la mi pat baru im bat ma u im bad de na kana ba ni ketien ka ba mi na u ka im tadi yang tangi don kam yang ketien ke jong blai ka babel ka ong kata ki don ki skor ni kim yo snow renga kran ya pi ki ba klut ba pin yo snow ya pi ki ba mat la ba pin pet Baka ketien ka jong blai ka don ka bor ban pen snow yi ki skor ki ba kelut ki jong fi but ka ketien ka jong blai ka don ka bor ban pen snow ban pen i ban kmi ban pen pet yak ti khmat ki ba mat la ki jong fi manga yai kran ni ka ketien ka jong blai ba fin yo priang yu jisu namar klama o ka jing im ka jong fi kalajat phimla ban pen kalai ka ketien ka jong blai ba ketien jong blai kum ba kala kran ka long kum ta bat la piong kam dan beneng kam dan dujok kata ka numla ban pen kalai ka jing sisha ka jingsha ka sa ka jingsha la fi om dan dujok ka dan be ka dujok sa ta ka jingbam ngai ka jong fi kanom la an ka lai ka jingsha tadai ta ha ba fi dan ye ka ktien ka jong blai fi im om tang ha ka perthai ka ba kan jado ka ba pi em henry ye ka perthai ka ba kan jamin sim ro ka ban sa wan fi nyo jing pen em na mar fi pediang ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai ka ai jing im shi sha fi ba ka ktien ka jong blai ka ai ya fi ta ka jing im bom jikot tadai ta pi ha ban pediang ka ktien lem da fi pediang ni ka ktien lem da fi pediang ni ka ktien akot lem da fi pediang ni ka ktien ka jong trai ka jim ju fi ka le nai kam dan e ro am kwa am fi ka jim ka ju fi lem da fi dan ni ka ktien ka spa ka po jong fi fin kit chai fi ru spa fi dan ka bol fi dan ka kerdan fi dan ka ye jong ni ka perthai am kan le yu ta la fi klon yap menta fin poi chai henry nga duai ba kanom ja kom ta ya fi henry shbol la ka ja kom ta chai fin le yu ni ka jim ka jong fi tadin ta kwa am fi ka ni ka sngi to ai ba fin dan ya ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai ai ba kan dan ka do not jong fi ai fin get ni ka ktien ka jong blai ai ba fin wan chu Jesus Christ ba fin get ha o jar ba wan chu unum sliang la no ro jar ba get ho unum than chu la no ong ka ktien jong blai ba nget
fin long ki brio kin ki ba im kat ba finan dan ngani ka prothai pagum jo ktin jiblai ga ang la da fidan ni ka ktin fidan ni ka bor mar ka babel ka kren ni ka ta ba ka bor ha beneng khno la ai hanga ong jisu ka bor jong ka beneng bra goe ba jong ka khndo la ai ha jisu Christ tadi ta ka ni ka ktin ka bangi pule menta de u jisu hi u jisu de u ba im ba de ta u jisu de ba don bor mar ka babel ka ong kita ba ka teng u jisu ki khose bro ki dam krup ba ki tlik ki pla o jisu de trai da u jisu hukum ki ksoi ki pet ki ksoi u jisu hukum ye eryong ka haban sange ka haban long jai jai u jisu kren ba pang yang tholi u yo khia na kata ka ba pangru jamna breu ba yapru abu jisu kren u im kadon ka bor ha ka kerteng ga jong jisu kan ka ktien kadon ka bor nga kwa banong ifina maru de u jisu nani ka ktien ka bangi yo menta ka ktien ka bala persat lo men sim ba khoi kan ka ktien ka bangi pule menta ka ktien ka ba im tade inta kwa banong ifi kan ka sngi pediang ini ka ktien ka jong blai pediang ini ka ktien fidan ka jing im menta ha ka perthai fidan ka jing im ha ka perthai ka ban sawan pio diang ka bor menta ka perthai ru video pediang ka bor ru sya ka perthai ka ban sawan pio diang ka bor ban ber wa ki ksoi nomor fidan ka kerteng u jisu fidan ka ktien dan tahu jisu ong finyo right ngal ai ka bor fi finyo right sen ngi lang tham bor jindom jile jing dong shun baro bam dan ke aka kabala an prin sneu ya fi ong ka ktien ka jong blai kanom dan kabala an prin sneu fi wanam shep tieng ka abang fi dan fidan ka ktien ka jong blai fidan ka bor fidan ka ktien fi ngat ka ktien fi pediang ini ka ktien fidan ka bor fidan u jisu bara fidan ini ka ktien fidan ro ta ka white lam ka ba arliang serti ka white lam tadi ta ko abang fi ka babel ke thu ispang ka white lam ka le ni ka ktien ka jong blai am ka white lam ka ba pentekut ya ka ta ka jinglong ka jong fi ka jinglong rim ka jong fi ka jing em ka ba rim ka jong fi pediang ka ktien ka jong blai kan dekut bet namar ka babel ka ong kata o jisu ngam sim lawan mat bu ka jing suk ka pertain re ka white kini ka white ka pendekut ya kata ka jinglong rim ka jong fi ka pendekut ya kata ka jinglong ka ba men shwa ka jong fi fidan ka ktien ka dekut bet ka pendekut ka jing de ka jong fi na kini ka pertai tadi inta kini ka white lam ka de ka ba arleng serti ka banap ong ktien ka jong blai ka banap har hiru tadi inta ha mangilap ka ktien jong blai ka white lam ka de ka ba ka banap kam de ka balun lada ka de ka balun am kan la yo ka balun ka banap ta ka at ka banap ka pendekut Henry ka balun am da fitendung ru am ka shusmiet da ka bible ka ktien ka jong blai ka gospel ka kwa banong fi kam dei ban shu pen smiet ya fi ne ban shu pen rakhe fi ne ban shu pen stanat fi ne ban pen shu sungobang fi ka wat lam kam dei ka balun ka ktien jong blai kam dei ka balun ka bible ka ong ba ka ktien jong blai ka long ka wat lam ardiang serti ka ba khamnep ya kata ka wat lam ya ka no ka wat lam ardiang serti ka nep palat ka ktien jong blai tadeng tau bilek ka ba ka ktien jong blai ru unyap tadeng ta kwa abang fi ka babel ka kren ni ka tan ngi puli no na Uzaya ka no manengkong ni ka dekat ka ba ka khandai ka dekat ba arpo ka ong ni ka ktien ka jong blai an puli kum ba ka long ka ong ka ktien jong blai kum ni la filong ki ba kloi bat ba ko ngo pin ba mi ki jing ba jong ka ri henry la da fi krnga ba dile kiat ka wat lam kan bam du ye phi namar ka shintur utrai ka kren ya ka kamut na ka shintur ka jong trai habu trai ukren kami ke ka wat lam baladang ile persya ini ka wat lam kan bam du yau tau brio kai ka wat lam ka ktien ka bami na ka shintur ka jong trai file persya ka ktien ka jong blai fikir nga file kiat ni ile persya ka babel kong ka wat lam kan bam du ye phi kalong ka ba shirkai banha ha khti ka jong blai wa im ong ka ktien ka jong blai kalong ka ba shirkai shi sha banha ha khti ka jong blai wa im ba banha ba ka jing bitar ka jong o tadeng tanga nagasngi naga pol naga liang juga naga ministry ka jong ngi lap ya ka jing shisha ka ktien ka jong blai ka khamnap ya ka no ka white lam ar liang serti kala ban long jingker khu kala ban long ru ka jing tim ka jingker khu i ta ki ba pediang ba ka jing tim ya kita ki ba ya le persya ya kita ken ki ba krenga ka babel ke thu ingi ba ka ktien ka jong blai ka dai shisha ka white ba ka pipuli no Ephesus ka tho ta ba Kau ini tegi atiar ke bau Kristen udah bendon kadai kata ka white lam ka babel ka ong Ephesus kelong ka ba nrio ka dekat ba khatnyo ka ong mne ka tin ka jong blai to shimru ya ka jing da kli ka jing penem ba ka white lam umen sim ka balong ka tin u blai ken ka white lam umen sim ka balong ka tin u blai ken la da fimdan ni ka white
Finomla banyilek persyak ru yo syaitan. Finomla banyilek persyak gi jing finomla banyilek persyak gi jing syepting. Finomla banyilek persyak gi jing susi gi jing huslai. Ya kita gi jing penseir. Ngasong buan apa yang jofi syepting bah. Syepting fim nang yo tia yo dem. Syepting fi sus ngau seir bet. Pat fi ngau dan jing huslai bet ya ka man sim ge jong fi. Ko abanang fi la da fi dan ya ka ktien ge jong blai. Ktien jong blai kan mat bakan dekut arliang. Ka babel ke thu ktien ke jong blai ude hiu jisu te. Nangi puliru na ka jing pen pau ka ne ka nong ka ban kong ka dekat ka ba kan rio ko ongum ne. Baula dana ka kti ka man ju nyau ki klor ba na ka shintur ju ka da mi no ka white lam ba arliang serti ba nap. Ba ka khmat ju ka long kum ka sngi jing teng shan ka bor ba jong ka. Na ka shintur ka jong trai ka mi ka white lam ba arliang serti ba nap. Kamut ka di ka ktien ka jong blai ka mi da ka white lam. Kalau orang film lah banyak kai kektian ke jong blai, melong banyak kai, ni ban ken sting ke kektian ke jong blai. Tadi dah kektian jong blai ke ong, pen ko ngok. Apa kektian jong blai ke keren ye kata ken fiap bang hoat. Mla ban ong de kumbai pat. Ka babel ke thu kata Nabi puli jong paul nong ke ba ar de khot ke ba khat ar ko ong gum ni. Barau tau angel jong ke balang ke ba per ke mas to tho ye gini ge ke eru ong utau badan kata ke white lam ke ba arliang serti benep. Wei bong jisu. Tadi yang tang ka abang ifi. Ujisu nak shintur ke jo kami ka white lam ke benap. Ka white lam ke ba arliang serti ke benap. Tadi yang tang ka abang ifi ke ni ke sengi ke mentah. To ai bangin don ya ke tien ke jong blai. Fi don ka pei ro punya klat ke jing em ka men sim ki mat pa ke clench ing. Kamut ka no ka bamla syu da ka do. Ka bamla syu da brio tri da ka tien ke jong blai labet. Dah ktien jong blai labet namar ka ngam sya kata ka bakin jaman sim. Sya kata ken ka bam isu da hikmat. Sya kata ka bam isu ka bam laksu da ka bor breu. Tapi don ka ktien ka jong blai ka ngam syaduk kita. Ka jingem ka man sim ki mat bagi clench ing ka bam layu isu. Ka ktien jong blai ka ngam syaduk syata. Badeng tang kwa abang ifi don ka ktien jong blai fi te ya ka kan kendau la te abneng belada fi pelat ya kendau ro la pelat ya abneng ka don ka ktien la fi don ka ktien ka jong blai fi la ban te fi la ban pelat. Badeng tang kwa abang fi ni ka singi la fi don ka ktien ka jong blai fi don ka bor. Fi don ka bor. Tadi ta fi don ya ka bor na mar fi don ya tau bodon bor tau di Jesus Christ ka jing im ka jong fi. Ngai trai ka khui fi ni ka singi bat den ta na ka por ka por ngi pen slore fi o fin pule ka ktien ka jong blai ya ka ba fin pulut por ka ktien ban pule ba di ai pule ka ni ka ktien ban pen dap ru ya la dia da ka ktien ka jong blai. Fi don ka ktien fi don ya Jesus. Fi don ka ktien fi don ya ka jing im fi don ka ktien fi don ya ka bor. Fi don ka ktien fi don ya ka white lam. Ngai fi don ka ktien ka bishari ka jingmut ka jong fi. Bat ka jing tu ka donot ka jong fi. Kamut fi sngo tho ya ka e fi le. Bat ya ka e ka ba fi ra ka jing im ka jong fi la da fi don ya ka ktien jong blai. Deng ta ai ba ktien jong blai kan dap kan slay kan show pelang ka man la ka sngi kat ba pi pi yo. Mar ka ktien jong blai ka dei si sha ka bala persado men sim. Ka ba mentoi na ka banta ka jing hikai. Na menta ka jing sneng na menta ka jing pen bet na menta ka jing pen mlien ka ba ka hok. Nang bau tau briu jong blai unyo long ba janai. Kita ke jing le ba ba baro ong ka ktien ka jong blai. Fla man shem ka ta na arte mati long balai de khat ka ba khat riu khat nyo. Ktien jong blai ka hikai ka sneng di jisu ba hikai di jisu ba sneng di jisu ba pen bet ba di jisu ba pen mlien ya fi do man sim ba khoi. Sya kata ka hok jong blai knang ba fin yo long ki ba janai. Ha kita ke jing le ba ba baro. Fi ka long janai. Fi ka long janai. Ai ba fin dap da ka ni ka ba janai ha ga donot ka jong fi. Trai ka khui fi ni ka sngi ka ban dwai ni ka por. Ka ban dwai. Trai ni ka por ngadap da ka jing kemen sungu krai me trai yo ban kren pa de ka ktien ka jong me sa shi sien. Ka ktien jong me trai ka long ka ba im ka ba don bor ka ktien ka jong me shi sha. Ka dei ka jing shi sha ba trai ai ba ki kon ki jong me kin long ki bla pin kentang da ka jing shi sha ma ka ktien jong me ka long ka jing shi sha. Ngadwai nga ka khui fi fin long shi sha ka bla kentang ba fi don ni ka ktien. Fi don yu jisu fin long ki bla kentang ngadwai nga ka khui jing e ki jing le ki jing im ki jong fi. Fi don ni ka ktien baro kita ken ki la shop no aga ni ka sngia ka teng jong jisu. La mat no da shi sha da ka white lam ka banap ka ba khamnap ya ka white lam ar yang seti da ka ktien jong blai. La mat aga ni ka sngi da ka ktien jong blai. Bala dekut kita ki jing e ki jing le ki jing im jong fi. Kita ki soi ki krai ki bon menyale ki ba penting penseir fi. Ki dekut no baro ki bakum kita.
Hakateng ke jong Jisu haleluya ke don kini ki bor jing dom ki batek ke khomi fi tia fi dam ki wan pen wit fi ki wan pen ser fi ki wan pen ting fi ngap that kita baro hakateng Jisu ba fi dan ke tin ke jong blai fi dan ke jing pesle fi dan ke bor ke jong blai fi dan ken ya kata ka atiar ka bolong ka wat lam fi dan ken ya kata ka jingem ya ka fi la ban em hapdeng ke jing le wat hapdeng jong ka fi sngo ko ban yap na aro and fi dan ya ka tin fi em Hallelujah. Dua inga kerkui fi wei pui baro fin sim kia. Bagi tien jomblay kada dap aga do anot jom fi kada tien ke jomblay kada dap sha aga mensim ke jom fi dan ya tien jomblay fi dan ya Jisu. Dua inga aingo ime ko try. Wan rung aga do anot nigi kon ki jom try. Namar habaki sumar aga tien ke jom habaki iet ime habaki sumar ko kunat ya ki hukum ke jom try me wan ban shong hapo jongki. Dua inga aingo ime ko try. Wala dak la ine ame bagi tien jom ka ine aki. Ya ke baro ka baki ki pan kan long ki ko try. Ai ba me men yaine et try ki. Ba ka tien jeme kan yaine. Try rung hapo do not. Ba ki don ka tien ki don ya me try. Ba ki don ya me ki don ka tien. Ba ki don ka tien ki don ya me try. Dwa in kar ko ni ki ko ni wei pu wei ka tenge jong Jisu. Amen. Amen. Try nang kar ko e fing en se shempat. Bless you bon. Amen.